Kajing puli na kasiti jong Paulus bakhuat seki Kristan ha Filipi kalenong balai kadukhat khan yeu terter kalenong basau kadukhat ke benengkong ko para tu ye solang ha ka papertu bod yang ha patuk mi tho e kitu kiba im kat gum kan kusa ka piyo nangi namarbun kitu ya kibang alai thu api bun sien menta ngai tho ye phi bat ki uman kiba im kum kinang shun jong kading phna ukres kajing ko jongki kalong kajing jon blei jongki de khpo bat ki sngo sarong hala kajing klamran bat kajing mut jong khat ki babrai tangi ki ba kanja berthai henrei ka shong trai jungi kalong hapneng bat dei nang ta bangi ap khmi lenti yau nong pan em utrai jisu kris ban men kalai kamet bapo jungi pakan long kum kamet badan burom chungu ta kabor kabaudon man pendam ki baro haladi namar kata ko para maphi kiba ngada iye bat kiba ngada ang nun maphi kiba long kajingmen bat kapan sniat jonga to yang skam magani kurkom hautrai ko ba iye jonga yaktin jong utrai kajing puli naga gospel bakhuat kat gum Lukas kalenong kabakhan riu kaban dekhot kaban kong hadu popra hakata kaporu jisul ong halagi senran nadon wei briu baru spa ubadon usordar banawan lam hau ye kijing udoi botau sordar lale lutphot ya kaspa ka pheu jungu teu lap ha khot yu bat ula ong kai kani ka bang ala yo ngeu shphang jongphi to a jing khen ki gam sordar jongphi namar phim la shu ban long sordar teu tau sordar ula ong haladi ngan le gumno namar kan ra jonga un sa shim no i ka kam sordar nanga ban pu ngamla ban krong ngale ran natip gumno ngan le kanang baki breu kin pediang enga haki yeng jungki haba an weng no enga naga kam sordar kumta ndaw la khot yo wei bo wei bakit ram hau kan rat jungu ula ong hau banengkong kanu pikit ram hau kan rat jonga ula jubab sispa mon ka umpnyang olem teula ong hau shim ya kajing ya ka kot jma jongphi patosong koloi watho san phau nang tau la ong hawei pan ma phi pat kanu phikit ram ula jubab yu sispa manukeu ula ong hau shem ye ka kot jma jongphi watho phra phau ukan rat ula yaro yu tau sordar bom hok nak banta ka jisian ti jungu namar ki khun jongkani ka perthei ki kham chalang halaki kam pani ki khun jong ka jingshai ka gospel jong utrai